Khublei ïa phi baroh kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel jong nga. Te ha kane ka video nga kwah ban ong ba shibun ki paralok bad ki paidbah baroh ki kwah ban ïohi ïa ka dur jong u khynnah 13 snem uba don case halor ka jingjia shah pynïap jong i Insaphira Lyngdoh Mawnai. Na ka daw balei nga kwah ban pynmih ïa kane ka video, namar shibun bah ki comment kiba ngam lah shuh ban pule ba ki don beit tang ki jingdawa ba kwah ban pyni dur ïa une u khynnah ba dang 13 snem. Ki don pat katto katne ki nongpeit bad ki nongcomment kiba sngewthuh ba ïa une u khynnah ngin ym lah ban tan ïa ka dur jong u lane ban ïohi ïa ka dur ka jong u. Nga ai khublei ïa kito kiba ïarap ban reply halor katu ka video ba pyni dur ïa utu u nongtuh. Te hangne phi lah ban ïohi ïa kane ka comment bad ïa ka reply comment. Te ngan ym pule, ngan ym pynjrong ïa kane ka video. Phi lah ban shu peit bad pule hi ïa kine ki comment kiba nga lah buh ha kane ka video. Ki don kiba ong ba ïa u nongpynïap briew ngi dei ban pyni dur lane ban thaw dur thar thar. Hynrei la u dei u Khasi lane u Dkhar, ïa ki nongpynïap briew kin ym lah ban pyni dur. Balei ba ngi ngim lah ban pyni dur ïa une u khynnah? Te nga kwah ban ong ïa kito kiba kwah ban ïohi dur ïa une u khynnah, phi lah ban leit mih hi ha ïing jong u lane hapoh police station. Namar ïa une u khynnah lah ban ïohi dur tang ki press lane ki media kiba la register da ka government. Ka daw ba la khang na ka sorkar ban pyni dur ïa ki briew kiba pynïap briew, wat ïa ka Sonam ha por ba jia ba pynïap ïa u Raja ruh kin ym pyni dur, ki teh da ka nep. Na kata ka daw sa ïa une u khynnah ba dang 13 snem lei lei, ka sorkar ka pyrkhing bha ïoh kumno kumno ïoh don ba ïohi ïa ka dur ka jong u. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh, nga ngeit skhem ba phi sngewthuh halor kane ka video.